Halo perlok merok mentak sengi seban wara bat pen EP kendiat sapang ki katto kene ki rukom sho ayo ba ha kine ki snong bar ki than ki jonge te hang ne pen sayo ki katto kene kita ki rukom sho ba hang ne ki than ki jonge soba ban pe yak ne video hado bakot namar kajing slap kabalane waro steyo te ngim sim ayo su kelat bangin wan shop pendapen we kuba ubang ngilak lum mak menta rosteyo te menta sing nim ban se bang ban shop ban pendap no namar ba umang su kato kane na ukone kuba ru ulas dang ban mi te menta ngene pek ha ban kong ha ban snai swai kane garansan kabang khot kapra ha ga tin snong jungi te ngha ban snai kane lagi sit kabang law anra hine yeng bat menta balingnya haban pun kami kena pra habangi sok ba kadau kolong ba ka kampan aram bat pensuk ya kinong sok ba masa ka weru kolong ba habangi sok ba mi pun kam kena pra kamot ka kam suk bat ka kam kloi ban pun khoj ya ukba na otu jentang hagine ki thang ki jongi ki ju pun kam arja ker kom sok ba ka we ka dei da ka bagi sok hamadan kumne klem da pun kam pan snai kini kiransan parsa ko par kade dak bagi snai kiransan kumne ko ngi khot ki pra te kino sok ba pat ki jupan kam yakini ro artlihi ki rukom pat ka shong ha ki ne kino sok ba yakano ka rukom ka ba ki kham sotonat ka ba sho hamadan ane ka ba sho ha ki pra bat hadin ba kila de ban snai kini pra ki sasyang ya ki tarpar lane selia hapo jong kini pra bat hangta kisabu ukuba hajrong jong kini kipra bat kisdan ban sho ya une ukuba ha kane kerukom bat bangba kane pin sayo iba kadwa kidang sho ukuba ya uskum kidang kentat sarut bat ukuba ula sedang ban hap syapo bat ngine pek hang ni ngine iba kine ki perlu kiba sho kuba kida pen iru ya ta kecing kemen nampak kemensim hawa kiti ya ukuba ba unhap siapa bat hakane kur kami iba une uba hakmat do ubadang sho ukba udang kentaj ya uskum bat kum ta ter hadu banda poi uba khadu du uba kenter ya uskum kamot ba ha tu uskum bala kenter don shu ukba maro une ukba ulahap no siapa te hangne udan pat une we ba hakmat do tu ablum bat pen khoj ukba markidan kiskum ki ba hap ang tu apa te uaptit bat pen hap te ban pen khoj arta dia tu kuba ubala hap syapo te makipat kidang continue kata karukom le hadu ba ndadep ya kane gajing syok ba madhadin bala dep ban syok ya kuba te kisakit no ya kuba se jika badon ler khnang baki yo ban pen her no ya ustai la kajong badu umet la kajong te hadin bala dep nangta kisah sedang ban lum bat thep no ya ne kuba ba met sya ki berni bat nangta kisawan kitno syala yeng ter te perlok larap hisuntanat ya ki video ki jongi lengba khane ka sitiklan channel sobha ban kersan lem yeng dakaba phi share sya ki perlok phi like bat phi subscribe lem ya khane ka channel ka jongi khublai shibun khublai shi hajar ngo